jingpule baman kasmi. Jingpule na kitab Genesis kalenong kabaar, kadukot saw hadu kendai, bad katsan hadu kadhanyo. Kajingit hu kana shapang kajing penlong ya kabneng, bad kendo habalathau yaki kalong kumne. Hagata kasngi baw try ublei ulathau ya kendo, bad kabneng haba kalum kawa, jonga kendo kampat don ding, bad ompat don genja jingtung baspe halum hawa, nabaw Blei utray umpat ben hapslap halor ka kendo, but umpat don briuru ban lur ya ka kendo. Henry tang ukenjal o kendo ula kiu na kendo, but ula ay ya ka kendo baro. Hangta utray ublei ula thau yaw briu na ka domed, but ula persat hagith liu kmo jong ya ka jing persat ka jingim. Kumta ubriu ula kilalong ujinthau ubeim, Dia utray ublei ula penlong kawe ka kper ha eden, shapang mingi bat ula bu hangta, ya ubriu, ya uba ula thau. Nagakendo utray ublei ula penmi ukenja ding baro, uba itanat ban pen, ban uba bha ban bam, bad hapring kata ka kper ladon uding ka jingim, bad uding ka jingtip ya ka babha, bad ka basniu. Utray ublei ula shim ya ubriu, bad ula bu ya hakakper eden ban rep yaka bad ban sumar yaka teu try ublei ula hukum ya priu uong pila ban bang kat pamon na uding paro ubadon hakakper henry na uding ka jingtem ya kababha bad kabasniu pimdei ban bam na bahagata kasngi bapin bam na pin sayap ka ktien jong utray Kasam shispa saw record iwe hadu art, but arpu hinyo hadu life ho. Do kirku yaw try ko mensium junga. A try ko Blei junga, me long ubakraw shisha, me kop da kuburom ban ka jinglong sim, me sob yela de da ka jingshai kum ka jan kum, me priang ye kibneng kum ka ying jan, kini baro ki pet chame, ba men a jin bam ye ki habadon kam. Me ay ki kipat ki khar ki tam yaga haba me plit ila kakti ki bam bat ki lakadang haba me phai shawai ki snow khau ed haba me shimno yaga minsim jungki ki yap bat ki phai byang sha ukendo henry metang shupha yala minsim ki im byang bat me pinthama ya ka birthei Ka gospel kat kum o Marcos bukhud gilanong ka bahinyo, kadukod katsaw hadu arpulay, nangta u Jisu ula khot biang yaw pat ba, bat ula ong haki, to snap ya nga pi baro, patu persyang bansnutu, omdon na bar kabarong hapo jong ubriu kabala ban pentingit yau, penban day kata kabami na ubriu ken kabapentingit yau, lada uno udon kishkor ban snap, do unsha skor haba ula no yaw pat ba ula lidrung hapo ying bat kisenran juu kilakili shapang kane kapharshi piru ki balun jingon kum ki way pat mo ujisu ula ong ki pim smooth hu omdan kabarung ha ubriu na bar kabala ban pentngit yu namar kamlet hakado no juu henry hakanirba patnangta kami no habalet run Kumta u Jisu ula khen khut ya ki jinbam baro. Nangta ula penbut, kata kabami na ubriu kata ken kabapentingit yau. Naba shapo na kado not ubriu kimi ki jingkwa ki basniu, ki bayalam yau bantu, ban penyap briu, ban klim, ban kwan lalot, bad ban le ki kam sniu harukom, ka jing shukor, ka jing klem rain, ka jing pihun, jing thatrong,
ka jing hangame bad ka jing mutlop bit baro kini ki jing sniu kimi na shapo ubriu bad ki pentinget yu ka gospel chong utrai